mi perthai biang kebeb ban ai jing kersian yakani ka sonom kalang penyap yala ujong ukurin teng kerpadi kani kebeb snobha wat nam ai jing kersian yakum kini gibriu pidai banya yala ka jong kalanti warle kuni kini kalong ka erik ka basniu ban sawan hat buram no yaka pimla ban long gumda oi nga tenge thuo ye fi nga support yaka rusniu amde ye rubha oi je to upriu balaya pola lei amri lei henry ngin wat yaka proof ken in wat yaka proof ken ka proof kan sapau namarba kasunam kadeka katnga ka jong ura to balaya pu keteng umnom tebre ya ngatep bat pangamit thuiro henry pimdei ban keno bakum ne kum tai belai pen chukunno kum tu kum ne gem dai nga supa de ka sanam balai nga supa de ka bakan khla ya ka jong ka hok berkerong renjing la jong kum no ka tak tiau tengah jong yu lok la jong nga supa de ka sanam am dei wa la nga viral ai bangan viral am kuslai la nga sa kem lang bat karungan sa kem lang bat ka ngam kuslai na mga support ya ka namar om dai tang ban ong ban suthat ba ka sonom ka pinjab yu lok la jong henry wat chua ya ka jing bha za tip kumno ka pinjab kumno ka le hang ta ken ba ka sa tip namange thuo ya fiam wat ngoi ada bon kinong biu menta don hadu 415 nai but ngam khusla ye kata mo hadu saus pa san phok khandai ada ong banga kren thalala na kren new ladang kren new wa support ya kasanam namar balai nga support ya ka bangan yo ya ka jing bha ken nga support bakan phla ken ya ka hok kumbanga nga im nga sa viral nga im nga sim ya ka jing im ka jong ka ban ka jing im ka jong nga support ya ka ai ba ka kan phla jing sisa ai bangangan phla ya namar ngai ikini wem kapet ya ka wi ka new kren kumno kapet ya ka wi ka new kren ra kumno pet ya ka wi ka new kren ra kumno had ban ong mo khandai present man ka kan be ja khasi khandai present ka jing sneu ka don siteng bar ka jing bha ka siteng amang ada simila ka jong ka jing im kumno nga viral kumno nga lenti kem yo ban kem ye ka beb ka jing sisa kumno nga lenti kumno nga im te kum ka sonam ro ada pimpat yo ka jubab enai da pen viral kluma de ka jing im jong ka enai pen viral ngai ang kren at ngai ka bri ko famous nga kren ka jing sisa ada pimpat yo ka jubab enai da kren de ka jing sisa ada ka sonam kala plahok de ka jing sisa balai nga yarap de ka sonam happy ban yarap namal nga happy namal nga de pishep ni lo ka jong ka jing mem nga happy ban yarap